Kani ko All India Radio Shillong ki khubor man pule do Elma Arwar ki mat bakong san jong khubor man ka step ka khandu tarik ulaber kilong la khang no shipor ya ka kalachar border hut ha southwest garol sesek na kadau coronavirus khang no shipor ka sokar Assam ya ki school ki cinema hall ki jaka kilomet ba ki jaka jingi hadu ka art khunai tarik man tau bunai ki bayo ya uknyang jimpang coronavirus sa India sya ka shispa nyongut bat rakhe ke India ya ka lingkho dap asnam jong kapushan abian ki khubor ki babnya Menteri Rang Badu kari Narendra Modi henin gesni ula pentip ba udan jing thmu ban thau no ya ka COVID-19 emergency fund kat kum gajing no senyang jong kiri kasak umuri ula ongru bakari India kan sedang ya kan ka emergency fund da kabakan aishwan kong $10 million Narendra Modi ula ongru bakiri ki bahap apa kasak ki kinthau ya ka common research platform ban pek binya ya ka jingwan ya ka jingpo jong khnyang jingpang coronavirus ha ki banta jong kari ba shathi jong do ba isham ka sarkar kami kala perkhing ba ya karung kami jong kibreu lemba ka dauki badalu check post na ka daw jong khnyang jingpang u COVID-19 ya ka ne ka jing tha ban pengor ya karung kami la ai da katanat home affair foreign division kibai ka jing perkhing jong karung kami balabo Laburu hakhrap jong ka Assam, Bihar, Mizoram, Tripura bat Uttar Pradesh ha ka jong por ka tolong kubor ka ethuru Khnang banwat yakilat kilanti banyada na kajing porung khyang jingpang coronavirus u deputy commissioner ba chairman ka Kalachar border hut southwest Garo Hills ula hukum ba ban khang no shipor ya ka Kalachar border hut bat kari Bangladesh hadu bandapat harapan ka sarkar jala Assam kalarai ban khang no shipor ya ki school ki college ki cinema hall ki jaka kilan met lembat ki jaka jingi hadu ka arp khundai tarik mentau banai habakran begilap thai khubor hin gesni u chief secretary ka jala Assam u Kumar Sanjay Krishna ula ong babaro ki exam slide no ka CBSE bat ka state board lapin sange no shwam u Krishna ula ong ru bak sarkar jala kala shimkhia banyada no ne khnyang jingpang coronavirus Uneu Chief Secretary ke Jala Assam ula pentip ru bak sarkar kelapun kre ya praspa teli ki quarantine jintia ha ke Jala. Nakaliang Mission Director jong National Health Mission u Dr. Lakshmanan ula ong bak katana kakot kekhia jong Jala kelapit ngor baha bat kala examine hadu nospa sap sangut ki brio ha ka lingsun. U Dr. Lakshmanan ula pentip ru ba ompat don uwei ru hadu mentab balates bakates jong coronavirus kanong positif. Katalat External Affairs jong gari kala shim ya ka sinjam ban pitngor bha ya kinong India ki badan shabari ban kala boru ya ka special cell ka ban pitngor bha ya ka jimpor jong lu khnyang jimpang coronavirus ubala shim palat sanah jangut ki min simbreu ha kari borokwe Katalat External Affairs jong gari kala thongru ya additional secretary u Damu Ravi kum u point person u ban pitngor ya ka jimpor jong coronavirus Kibalayo yaw coronavirus hagari India kilapoy hadu shispa nyongut katkum gajingkhen balayo lum hadu hanin kasing sejan bat kini kikintup ya ki khat nyongut ki bari khan rungut kinong Italy bat uwe unong kanedam umintri ke sarkar kami bari pet ya katanat kakot kakhya jongkari ula pentip bahadu khat arlak arkhunda hajangut ki brio la pengor bah hakikat lingsun Ka sarkar jala Arunachal Pradesh kala shim ya kilat kilinti banyada ya kajingpur jong khunang jingpang coronavirus ha ka jala ka sarkar jong ne ka jala kala khang ya karung kami jong ki nong Myanmar sha ka jala batkan numdei palat ya ka 100 kilometer na kaput haringkat bat ka visa ka balong tang nyopu arkanta sho ka sarkar jong jala Arunachal Pradesh kala khang ya ka jingrung kinong bari sha ka jala na ka daw bantel akam ya une coronavirus kabawut ba ka jala Arunachal Pradesh kamsha ekibari banrung sya kani ka jala tat hadu banda ai borbiang ka sarkar jala kala boru ya ka control room ka ba apsaw kanta kabalatip kum ka state integrated disease surveillance program ka ban pengor bah yo uluk nyang jingpang coronavirus kani ka tanat ka pengor baharu ya kitoi ki bre ki bawan jingwan na kiri ki bajelai bah u coronavirus kani ka All India Radio Shillong ka bawalam sepi ya khubor Hadu shispa khanyongut ki brio ki badan ya kadak kashin jong jingpang coronavirus labu ha isolation ha Mizoram layathu uhe ofsar katanat kakot khya jong jala Mizoram hinin kasni wala ka jala Mizoram kampat don batas positif ya coronavirus ne shispa khanyongut ki brio ki labu a quarantine kum kala jingada layathu principal director katanat kakot khya jong jala Mizoram UF Lalian Liram une principal director katanat kakot khya ulay thoru babaro ki brio ki dei banya snok tilang banya daya jimpur ukunora
coronavirus. Katarak kakot kakya jong kajala Mizoram mena kasing sajan kala penlong ya ka awareness program halor kilat jingeda bakumnu onne banlait na kajumpur jong khunyang jumpang coronavirus ne ublatip kumu COVID-19. Kasorkar Mizoram kala penjari ru dak section Chispa South CRPC hakikaput Myanmar bat Bangladesh bat bankhang ru ya kajingrung kibriyo na kini kiri kiba marjan. Ka Vatican hinan kasni kala pentip ba kajing rakhe Easter ka basitiyo minta ka kenti on rakhe claim ki pat ringit kristan na kadaw jong kajingpur state jong khunyang jimpang u coronavirus ka office jong upop kala pha ya ka statement ba na kadaw ka khlam coronavirus ka bala saprang kalang ka prathei kajing rakhe ya ka tayo bakhot minta usnam kanlong claim ki pat ringit kristan kat kum ka khubor balayolum ladon hadu 6000 south pa southway ngut ki balayap ha Italy na u coronavirus bat palat alpwe hajar ngut kinong Italy kiba kates coronavirus kilong positif kari Italy kadi ka wene kini hadauba Europe ka basak ta jurba na coronavirus kari India kala rakhi ya kalingkho dap asnam jong kapushan abhiyan daki program prepare ha kani kapushan buk wada ka balasdang dalu ka pratarik ulber ha Manipur ka program halor ka jingbon kishenrang bantrekam ha kapushan abhiyan haringkat kilat kilinti banshim na kabanta banya dayu khunyang jingpang coronavirus ya kani ka jing rakhe ka ba aryo jong kapushan abhiyan la rakhe ka lang jaka jong ka jala Manipur na kalyang ka tanat social welfare jong ka jala Manipur kala penlong campaign na kabanta ban pinchlo rekshinrang banshim menta ban pinbha ya ka bam kadi katulong khubor ka thuru baladon bon ki section hapo ka district bat ki jing kandu jong ki nongtre aganwadi ba ki ba lapit khing bham ka national seminar ka ba asni halor ka phang India Northeast Issue Dynamic and Emerging Realities lalong Rajiv Gandhi University ha Doimuk Arunachal Pradesh ha ba ajing plan ka sni play jong kani ka national seminar umintri ka jala Arunachal Pradesh ubrepet ya katana rural work and development u honchun ngamdam uloong ba ka jala Arunachal Pradesh bat kathan syatay lamingi kadang bon ba spa mariang bat kumtala na pentrekam ka kum ki kendon kibadai kadang la man penluspa ya jala bat kathan syatay lamingi bolok kuwei uhan chun ngamdamu ulakan turu ya ki reu sampang bat kinong wat banya bakin puntut lang ya ki jing jong ki imlang salang ha ka jiwat banya ka jongki une menteri ulaong ru babaro ki paper ki bala ai ha kani ka national seminar kinong kum ka policy dokumen jong sarkar Menteri Rangba Kajala Manipur UN Biran Singh ulapin bana ya ke skim ka bahetam na kabenta kinong ilakai bat kiting shop kapuram ya kani UN Biran Singh ulapin bana ha ka lingkho dap laisnam jong sarkar Manipur balailam dak BJP ha ka secretariat ka jong ha Imphal hin gisngi ha baklan bagila pathai khubor uni Menteri Rangba Kajala Manipur ulong bak ka CMAST ni ka Chief Minister Akhanan ba Sanaru Singji Tengbang bat ka CMAT ni ka Chief Minister Artis Singji Tengbang kan aji mentoy ki hajar hut kinong ilakai belawan aburom ya kajala lamba ya kari borokowei UN Biran Singh ulapin tipru bakitu kinong ilakai kibayo takma kser takma rupa takma ranong bat kinong simenta ha ka Olympic kinyo ya kusnam pisa ka balong siklo tingkan na kabenta kibayo takma kser nyop sanlak na kabenta kibayo takma rupa sanpholak kibayo yak takma ronong bat sipholak kibayo kibala simenta hak Olympic Swaban pengkut ikhubo sesin kimat bapongsan lakhang no sipol yaka kalachal Bodarhat Southwest Girls District nakada coronavirus khang no sipol ka sokar Assam ya school kisanama hall kijaka kilan met ba kijaka jingi hadu ka art funetrik menta ubnai nakada coronavirus kiu kibayo ya khunyang jimpang coronavirus sa India syaka shispa nyomut bat rakhe kari India ya klingko dap asnem jong ka pushan abiyan katuk khubor kilakut kibawan shapi nak studio jong All India Radio Shillong bat sakin dia polmin se so Dali station dalam tak khubor hak tin hindi hak por prabaji bak khubor hak tin pareng hak por prash pawam kani gadai ko All India Radio Shillong